Kubor nakaslem jong unong san hima. Akan jala da pim dan lang mat nga mensim ko teli sudah. Tongin ya shat ngin ya les ngom ha kat badang dei kapor samla. Tongin ya shat ngin ya les ngom ha kat badang dei kapor samla. Shisen ba ubri udon ya kasap rengkat kajing celur kalat kaplibay. Kene kalawan dia ya kajing im jong Arman disiar ubalawan nakitain nong kendong Henry menta ulalong kum uteng shop ubapau hakiplim kasi. Arman disiar uday snong try na mau kapan kebajangai tang lai kilometer na mau sendram kabahap hais Khasi Hill District. Henry menta ulasa no hai shilong na markikam ba utre. Une uteng shop hakiplim kasi ulas dang manpau kadih hadin belami kajing ruai music video kabai kerteng por samla kebala pelait ha YouTube channel hau benai no pra arja arpeu kebabaro kipajba kilaya shat ya kemen ha balik bam khana ne hakni no hikam ba khawai nalor kajing ruai por samla u Arman disiar ulayo ru kajing yaro ha ba utibet men shat ha kajing ruai mensim ka kemen jong ka film jing im une uting shop ulayo ban ak bunteli ki film kumka tang jing keno Jenjar Hakaduk, Kensai, Rebecca, Upaila, Kaplim Jing Im, Kabadang Upline Menta Habiju Cinema, Kadaw, Bat Kiwede, Kiplim, Kibadang Yat, Kajing, Ringdor. Hajing so ba min sim kak men long kum dawai ba ai jing tien dang yang ka forward pin leno ai inside your mind neng ha Kublai pi baro ki pajba ki baju kersan ya ka channel ka jongi unong sain hima. Tikat nong ipat pau kajing sokemen habang ilayo ban ya kendu ye we aktor. Iba pila sangap ha ba pila shat ak portlang. Ki bala penmi ya kene kajing ruai. Por samla ini ide Arman disiar. Ti la pau bah kene kajing ruai berkum juru ide aktor. Ibal ak bun teliki film kasi ban menta kidak pengkre shibun teliki jing ruai. Ben pelait namanta ban pen kemen ye pi ki pajba kamtam hadin wa pila tait ben shong hakne ka lockdown ka bagadai ka jingwan ka klam ka ba arsen hakne hapo ka jalla ka jongi timtangin pelut ye ka por ben kren bat i ban tip shapang ka jing im jongi nadu dang red bat hadu menda poi menta namata ban long kum uwe uteng shop ban promote i film kasi bat ki jing ruai kasi Ribu ronga iye tiapi Shilen terkisni Ribu ronga iye tiapi Shilen terkisni Tetang ban tip ye ka jing im jong pri ye thu yangi kumu pi pe ne kam ak plem pila ban batai yangi kendian Kebaningkong nga aingu yu blai terkeran du monong thau de dak jing sngu kumen kajing sngu tanat ka jonga bangan poi hadu kane ka thong kebaningkong lalong no ba ngan ai khublai ye iman henman jonga I rikinis desiar namar balai de kajing plilat plenti ka jong I ka bangan sapoi shu kane ka thong bakin na ithu ki broinga kumne namar ningkong ning shap sakalapoi kini kam ak film kadai ling ba kajing le kai drama hasnong kumtu ti bara gidan gibro gi baong ya ada ba pinang bahawan le kai drama kumni ti persang man ak film tengar ungas kutanat I kane ke benta ti ngam persang kumtu bakat badan gi audition ye ngal ale ti nadu kitu gi por ba ngili audition hang te po Shillong Club dangam bakla kitu gi film gitu ki bala mi kitang bat pi ngalarai gitu ru ngaladep le audition nang ta gitu nganwat haban syam ru ngale audition ngalabona ki film kasi ti hak por bangale audition nang te pa Shillong Club ibashim iba bisarang tu ide I kong sweetie pala ti hak ti por ngadang kena ba try ngadang tan ngi khat snam ki ba dang red ki khat reu khat komtai try khat san ni ai te den natu padeng la persang khamyo wala katanga khamdu jekerman te nga ye persang gumtu don biang kijing le kai drama snong ngai le biang
ti hapo mesim jonga pa te dan ta kaching thrang ti henman jonga I plilat plin ti nga ti ong tong in yale dak wei ka film ti yang to hadin ti ngimpat yole kum tu gedang ap ti dan audition biang stage po soreng kham kata dei ka film jen tangjing kena ngilet ya kata ko audition ngilet lang ban man jonga bat I Ricky ti yele kata ko audition ti hadu kata kaju kesengi penyele arsen kaju ti nomor gidan kam arngot ki aktor jong ta film kebaning kong la long way supporting but we main pi batai ni chupang ka jing im chu pi dei na ekasnong ti kumu pi poi man nasnong UP1 but kumu pi poi na shalong bonsa ngadai snong try na mau kapan mau senram kebadan na mau seram mau kapan ka lai kilometer lai kilo steng kum tai ti ngani thu yak jing im jonga bang kalapoi ak film kedai leng ba kita hi bong amane ti ningkong kum tu nga kelangar poi ruai ru akaju urkom marbelai plilat pinti jong han jonga tinga sa poisa asni shilong ru ngam tip ra kata poisa asni shilong kono urkom marbelai ba ni baidan ba I nana jonga tinga poisa asni shilong kata urkom ti poisa kum tum tu ya khamdang ret ti atu ki por kum tai ki khatsna mi nga kala sa asne ti pi thu yangi ka film ka banang kong ba pi ak nong kong ne kano ka de music video na de ka film ka ba pi yo ban ak nong kong ke bangak ni kong te ka film ka jenjar tangjing kena dan tu padeng isa ngasa ak biang sakawai jenjar ha kadok ngam qua là đã phai shanga ngati kamen sim dik dik snow kum ba pi ai jing hello pi dei mano hello kerteng kuno nang tu padeng ngasa ak sak film kan sai adep ke film kan sai kedan biang sakawai ke film Rebecca kata ke khamir ta ke film ta susa akut kum tu and then tu padeng ngasa poi ho paila na film paila kum tu ngala kham itu breu dan gila don ki bro ki bakhat ing apat de ban le ki music video kum ne tai poi and then tu padeng ngasa poi ak film jingim film kadau kum ta ter ti thu I kanyat ha ka film nong kong snum kat no mano pi ak actress kalau kum no ka film jong ka film jonga ka baningkong kala pani hang te po biju cinema tarai dambak lai arajar pra kumtahi adar pra khandai ti actress idei ngam tip kerteng shu laslam ti idei nang te na po sering kami arngot te iwe pat de I wanri warlapi kalong kum no ka film to ka por ka yat na kum no film hatu kiporte ka film kam dayat bha te ka shulong biang hin mar ka wei kam da biang quality jong ka film te ka tai ki bre pat ki ya thaj ban pe ti ka film ba ar ka film ba ar ba pe habi jong ni kran bet tai film ba pi habi jong ka film ba ar film ko poi biju pa de ka dei ka upaila jang to por film pen thogi actress mano ba dei director film mani to iya ketul direct dari ba John Piramawa ibasa ang tayo po lapalang ti actress pada Anisha Sotun ti kalong kum no andalap ni cinema habiju ya to film kayat na kum no iya ketul film kat bawan pet ki breu ki age jingiro nalor kata ki ong ka film ka biang ha ka story shulong no kanyat kadai ka quality jong ka film kin ka kham duna kan ndai wala kataro ka film kala biang hi tapi orang kedai ke film kan sai pi tu yang ni film kan sai kala dap na kum no na mat pa pi ro pi simanta balik kam kami ya cinema kajing im trong abat pi blai un sen ranit bat si ya jing it hanga pin ai long thik kumau len nai suki pasuki ya jing im trong pin pink men pen jing shisha ka film kan sai ye ka film kan sai ka de film along do jong la de dai ti hang tu nga de supporting actor henman jonga pa de main actor ti ngila yele ban penmi itu ka film ha po biju ha tu ki por ngila along no tu ki por ngi shule pan permission po DC tinggi padan tu ka ban sim nang te certificate na go hati
ti shishim pan permission pa DC tingi layo ikutu ngumbat ban penina hang tu kapor hang ti banai mut ban penina ngi ya katu pada kawan poin aku tu keba ki ong ba don kam ban shim certificate nang tei ti ha tu kapor ngi but ban shim nang tei ti ki ong ba ka jinglot kata ti ngidang sange shwa dai den na tu pada hadin wis nem ngi lamut ban shim nang tei pada ngi dapat ka quality kala drop no ti da kadau namar beli kat kum ka perthai menta namar ka quality ka bamanswa te ka pher kalong bat manta te kala ma la pher sibon ha kan Tehden ka film paila ka film kasi ba mo ki jingruai ba filmi hadin ka film paila ti ngala shoot ladan saki film jingem ka jingem te la dep shoot ka jingem kam tu kalong na perthai kum ne pan ti ngidang ya ap ken ya kata ma se pen in se mi ya karu and then katu pada nga sa ni pa kniat hak film jing im ko mi ai pat pi ak ne film ban no pi ak lang ne film film jing nga dei supporting ti hane film mai ak lang bat phira nang ta Joseph ya rabyam wan ri pengrom bat naki wanda kita di kimen nang ta ikong tong bat ikong Destina Mori thì kita ki ba khamat trong này cái film Sầu ba mình sim các men lòng cũng đau ai ba ai chênh thiên đang đang cả por vật bên lên ô ai hiện sai yêu mắt đánh hạ birthday tapi ya tu ni cepat tu ka jingruai jong ka film jing im ko ni pa tu ka jing shot no i ka pidan kala atrak ba magi break yaro ba pi trak karya bro pi bit ma kum shot ro pinang eban shot kum no kan ba pi pitri mo ban ak to ka jingruai katu film ya katu ka jingruai ti ong man sim ka kamen ma ki ong ba don kam ka wai ka jingruai ban khamet shu ka film ti ban yami lang borok ki aktor actress te khnang ba ki bro ki ba lalong nak ki ba e janga ti kin along nak kin ayam simnya ki be ju phira kin hakata urkom yuan ri hakata urkom ti ngi khnang pakin khring ki pai ba ti ka plan jung i director jung tu film kan kumno bakan het ke jing rai kumno bakan ka film nasan dalami bakin sngu ki pai ba ki tu ki along ki fan jung ki ti khnang ba maki kin sngu i wei hadin i wei te ngin pen mi dak tu jing rai ketika tu jing rai menta kala het hi ti ngam dei nong shan shin jing shang am dei nong shan ula kataru ngatristom te kat kum ke jing hikai jing ibawan bet ngayele kum no bangan penjam mekamet nalor kata extra pat hayeng janit mestep ngale hi marmuroi te ya kai ke bang akwa amai kai ke bang rang te takadau kan wan la wandur de wala kataru ji sha ka film jing im ngilai shula don chisnem trai kum tahi te ngimur ban pelanyo poin no ko ka lockdown ka ningkong ti to la sange ti hadin kum tu ngasngo itu producer yong ba ngin penmi ha banai March April kum ta ter dai ti kawan biang kum gine kum hakane ka lockdown ka baar ti kalong no kum ne sebak tengim la panang perkhat panang le ai ti ngin se pe wala ka taru ndala ba perthai tapi tu ni hadin ka film jing im ki ka film ki ba phi la yo ban shimata hadin ka film jing im ngadon biang ka film kadau ti kadau hang turu ngadi supporting na nalor ka film kadau ngadon biang sakoi ka film bande ngabala adep ya tho etar gum bong hi la adep ya keren ti stang ban shoot no ka film bad ya kata ka film ka di mano Tenor ki film ni ki jirwai ki ba pipila ak kam tam lek ta por samla ki bri baro ki ki tanat ba ya pi ba pisat Siapa keniat kau lebih poiwan ak atau ke por samla ke jingruai por samla. Mengapai ak ke jingruai por samla dari lengba idan iwe producer iba ya dari perlok lengba to perlok jongai di iklafon ni ngai ong ba ngadan kam menlek ke jingruai ke ba kam het na mentakan ni ka ketika perlok long lajan New Year dari Christmas New Year thì ông lệ coi cái chương rai thì ông và ngân pan lại apa YouTube channel thamai jonga thì nomor ka hub ka YouTube channel jong i kadang dan tang news pa lai pulai subscriber thì ông yang penyarap lang yang bahkan kio teng ong ta yarap lang pan kendu ya pi
kêu thì na đến hatu pada ngale ngasna jing ruai adep sna jing ruai thì nga ong la ka jing ruai ka la dem thì nga khamong rapanang na mar ba yong sna tang jing ruai thì nga la ong ngan sen no jing ruai thì yong sen la sen kuntu pada yong nga aksendon opima ak be pi thì ong to tung thì wat actress ning kong la ya wat iki actress kum ki ba khampau tu tamba bun ba ki melat te ngam nom kerteng rem menaru thì bun ba ki melat itu ki por pada nga kelawat kum tu ngapa wat lang iru thì yo itu yo no ibari pada kan bahasa Jawa boy thì na yo ibari pada baru itre ben dan tu pada ngisaya praktis ru ngi tang shikanta hakashisngi ngi saus ngi thì na tu pada ngisaya shot thì aku tu jing rai bersama pada ngasngu baka kawai gelong ngadi jing tristom jongi thì wala katar long toki nong kitu kisah dansa regi degi ba biang ma kisah dansa namar balai kiti student jong ba wan met ti long kumni pande badai men teng im deri kinong shan wala katarung ila tristam ti kum itu ya terus le lang hateng dang syakan hien hateng dang syadom idang yam ru por shooting ti ngahom kajingam jong pi kiti jing job ma hadu benda ki breu ki ba ki hadu mentaru kidangnya tem itu kisurai ba setenat Itu ke pos semula kalau poi kena view, kena million YouTube. Mentah kalau poi reu pen nhiều million. Ngampui perkat bat pi bandon rengka Ngamla mudur ngampui perkat bat pi bandon rengka Ngakan jala da pim dan lang batnya mensim ko teli sudah Tongin ya shat ngin ya les ngom ha kat badang dei kapor samla Tongin ya Dia please ngokuman am ba ngi pertlang ki bro apa don ke jeng to ke jeng kawai ke piknik ki bro ki shat ya ke jeng ropi por samla pidan am ke jeng kendek ke masih bapiru yes ke jeng ropi kwan am chatlang Nga kata te ngutanat long sungkuman mar balai hakabaning kong long ai kublai ki kinong pe lane kembong no kinong ki kasi manta ki milong syuk kuman syama kumanta kila ai mensim ha kila support hai ngi ki ba film ro te sungtanat ida ya sungu kum tu jing rai ladeli long sungu he kemut kembong sungu mensim te nomor balai ba mentakat syabalai bawan atem jing rai kasi mde tang jurai jong aru ki jing rai kasi ru kila ya tem ki ru ki ba kham het ke masuk tanat kham tam ki kum tu ki por ti long sngu tenan sngu nomor pin mentan long no long ndei ba sarong ni ba khlo ye long ki bala kham pau ki bala kham ithu ithau dami shabaru long kham sutanat la ithu pindele kai national la ithu long kila don bit ba ithu long da don kum tu pa de long ni kum ni yo masiam tak daw ni long gin ong ba yela dia bangin tristam kat banang isngi entah tapi tu ini hadin ka tu ke por samla sa ke ipat ki jeng roi ba pi la pan mi hadin por samla ngap mi pat sakoi ke jing roi ke balong slow ti kata kadai ka ribrom ti ka tu kalong kum no kayat ne em ha YouTube ka kum ke jeng yu i chung pi ka ribrom te ka jing pejong akam daya tam ka shulong biang hi banyak along na banyong bat ki jing roi ki bang ngate long kampat dalong kan nomor balik la het plat por samla ka tu jing roi hello te kala khambyang hi nomor balik kala poi phralak tam ya pi kham tam le haba phir ki pi pen ya bi chi shai ki khmat chong na kinong pet tapi tu yang ni menta katlang kalau wan biang setangkat no kene belai lawan katlang pinang temun em mi ki jeng roi syar ke ba mi ha por samla sajin pan nganang nomor beli ba ngadon ko jing roi ke bang ala depsna ti kataru kahit hi kumpor samla ti dambakla tharai ka kamet makai te sepet pat model ami yo le se kamlong konong kumno te ka syong sakinong ak te ya kata pat ngimpat le ye manta ba kadang long kumne jing syang ibnu masyud no te kasakut no kumne pat te ngidangnya pet sywa kan ya kata te ngam pat kwa ron poi sta kathong banong banda ya syong wat breu ye te ka ba mentang kadang plejing mot sywa ka kam ye na lor kata
ngadang kwa bangan nang continue kini kijing aflim jonga ti ho yu leseng am tip ya kata kadai kan usip jonga la shai lesing ngan point no bakan ko breo ya ka pamanta te ngadang long marwai kumne dang long free te shawang ni put ya kene ka jingkran jonga bat phi te ka ka jing kan tu jong phi pa na hadu man ta kidang duna ki pa ki man kershan ki film kasi wai ha youtube ngi ki labon ba kershan ni ki jingrawai kedua ki sina ma pada ki duna ba ban mi ke jing lap ko jong phi bat ke jing i jong phi hajing pet jongan marbalai alno kibrium ta kila kafun kadan hakti dai kafun kadan hakti ti kabani kong pen pelat ke dal kadai ka film ne ka short film ne ka music video am ki kloi ban along nak ban kershan tang kafun ti ka bae pat namar balai ba kisom ki breu jongi ba ban pet cinema ngisnguleran ki don ki boong pat ban pet hapo biju bakadang long kumta ki hak jong jing sngo dai ban pet po biju bakadang long kumta te ngim sngunut ra tingong bandalit hapo kalaria ban anjali te hang tu bat kala khambyang te hang tu pat lalong nak tang ki bri ki ba kham dan kham em te ki ba kham duna kayo kot te hang te ben po biju ben ti kabani kong along na ki bon ba ki don ki jing sngo ba le ran ki ong ba ngin lej hang te po biju te ba ngim jupet cinema ngim jupet film da kat to pelanya hapo mobile kumta te kan don jing mi kan hapo mobile dai teman tang ka youtube kan don jing mi kan te ngi don kam hang te po cinema kan te ka kan tu lang i phiru kum ki pat ba kum ki nong e film khasi long bendai ban kersan tang ki music video tang hapo ka phone rei to kan ngin ai lang kti kumon kti ka diang ma bangin nyawan pet lang hang te po biju cinema onda la bha ka perthai kermen ngi scam ru bakane ka perthai kan bahana kan sokno kan ko no kya no kini ki jingpang mara khanang ba ngin la bangin ya im jakpo haki jong benta lagi jong ki kam ki jam ti kumbangi pi ai kersan ngi ngiru ngini kersan pi haki no ki benta leng ba ki jing ya trailang ki jongi katakan te kum to ngi la yo bani kran bat i aktor ke jongi i Arman Disyar tikanong jistanat ya ke jingel inti jongi nadu badang red bat hadu bai la poi hane kam aplim bal mantaru ke bak la kersan i kam tam ki jingrawai ki ba la pelaj bari ki film berkum juru ki film ki badang sami tikar pat epik ba lang bakane ka channel ke jongi endala mi ka film jongi ke bak kan serilis sian haki cinema mi nya ke jongi ki sem mat kersan dak balej habiju cinema ne Anjali Galeria kum sibantaban ai museum te ngikit bak yang ipiro ba pinang yo ekwer besaj baklain bat pidang lab buna kami ka sapla jong kumjuru ba pindang ai ji kairu ya ki weiru ba kidang kiu tatam pinang ki samla nam taban pin kiu ya ten kasi ba kumjuru ya ki film kasi te kube kerbang ipi barok ba ki ba pe ya ka channel ko jangi kube shibun in sing dupat hakoi kapar Ngamla mudur ngampui perkat bat pi bandon rengka Ngamla mudur ngampui perkat bat pi bandon rengka Ngaken jala da pim dan lang batnya men sim ko teli sudah Tongin ya shat ngin